New Trap Integrated Territorial Organization hitu haka arpsan tarik nailar arjar pulai kalabu dak ejahar halom snong police station bat dawa nagi bor pulet ban kem ki badan kti ban kenshat ban penmi huri hura susu haka jing kan at ki pajba bat ki bor pulet naga jing persa ki pajba ya ka jing terwa penyar ya ka jaka traikam ka Meghalaya Cements Limited haka jing lang pensngap pajba ni ka public hearing dak Meghalaya State Pollution Control Board haka arpsau tarik nailar arjar pulai nakaliang kinoyalam ka organization hadin ka jingwan bo ejahar ha ka police station kilaong bakumba ka pau ki pajba ki persya ki kenthop langai ki bar jela bar ki klam sngap shu ki bor pulit ni ki bor sarkar ngi nakaliang jong ka itu East Jand Hill District ilapo yang ni ha Longnong police station ban bo ya jing jor persya ya gitu ki bar jela ki bakren beng ki bakren dagaktin maham ya ki jat menriu jongi ha ka jing edai bat ka katu jing jamenin hangte ha po top cement ha katu ka public hearing te ngina nakaliang jong sangi penpau jing snosik bakrau ba nalor bala don ki bor district ki police department ba penjat ba pej ya katu ka jingelang nalor kata gitu ki ong nok ki bar jela kumno ki not ban kren hadu katu gitu kiten ban ong daga kiten jong ki kiten ong wai maro sale ko maro sop ko maro kamut ayu kata ngi hang ne ngimon ban ngimon ban shon nane ban bisni ya kata ka top cementendre ngi pan pa ya jing sing bakhau ba ki bru jong ka kumno kinot ban kren ya ga jat ban riu jong i hadu kato namar ba ki maki ki wan sene ban wat ban wat bawan sene sathan jong i ban tre mukta mangi bawan saka han joki te hanakaliang jong seng ka pan pa ya jing sing bakhau bat kawai ka seng ka kwa ban bu mat jong ba nado mentagas ngi kum kasengin boycott ya ki produk jong ka Top Cement Limited tat hado bagi tu gi bru bakren bank gi bakren maham ya kajat bandir jongi in pensailan kin wan panma Ahmad jong kaseng dan Ahmad jong gabri hi wen trip bro kowe te nado mentagas ngi kaseng hi bat ka kerpat ya boro ki kabri wen trip badon ki ka hardware baking boycott no ya kani produk jong ka Top Cement tat hadu baki ai ka jing pensai lani bakin panma Ahmad jong gabri ni trip ni Ahmad jong kaseng te naliang jong kaseng naliang jong sentral ro kala simkhia ya kani ka kambat naliang jong sentral ro ka simkhia ban hadu mentah gas ni kan boycott ya ka produk jong ka Top Cement te naliang jong kaseng ka panpa jing singasi bakrau ba singadio ban ong ba ban iba kat katu ke jingjia menin hangte hapo Top Cement ke ba hapo badon hapo hangskai lem badon kita ki ba klejit ban yada ya ka snong kathau ya ka ribat ka jai ban rihi te kalong bas ngaus ka ege ba pan ngausi ban yo i ya kum gini ege nomor ba ki ba kila dep jet ya ki tagi nong nikmat bagin baik bakin yada ya gari bak jat menungi hausi bat kalong da umwe te kaseng hi kan bo ya gejing maham samoro kini ki company badon hapo kani ka narpo ilaka banane sikmat bakim dai su ban kren klemakor lane ban kren maham ya kajak ban riu jongi nga kwa ban ong gawe da kaktin hindi daktin joki Gio Orginedo tangata gawe ngangai kini baro kini ki badon sini kini ki nong bet badai ki mender mau kila sngatho ya ta tin Gio Orginedo kumbalong menin ta kaseng gamla ban pedang dadeleru emban sumaham lane ban suberngem ya gi jait ban riujung itu kumbapila i badon ka public hearing na kabenta ban expansion jong kini ki Top Cement ban penhe de nilai i ba don ki kenram ak baidai bat ka public hearing de ngin nakaliang jong kaseng ni siusi ka bakrau namar ba ki barjela iwan ban yuroj na kabenta ibriu jong ka bri hunia trap jongi imban se kanu kadap kajing panggodonot habayo i ba ki barjela ki wan ban kamtrai iwan ban lemeng ya ki beriu jongi kim salia wat ya ki kenteiro di bom daulati de kumta ngi kum kaseng hi nyelatip ba ngi kum kinong syong
jong kari India hi don ka ain ba the article arpaway jong the constitution galak kerensai ba the right of life and personal liberty kamut ba ngi kum kinong senong jong kari India hi idon ya daga jong karai ban im ban song suk song sai andre guno pat uni bar jela bala don ki pulis ban pahara andre maupat ulasim ya kabor jong ki pulit ban penbor lani ban haras nagta ki pajba jong ke beri trip ban penbor yaki ban syok bandat niyo sniu ba laong maro kemud ba wong pak syok padat yaki beri jungi tekung ta ngi kum keseng kumbang lawan ban ai ke jing ujor nagbenta kini ki beri ki barjala ki ba wan kam trai ba wan lemeng hakane kathan jungi tekum ta kum keseng hi ngilawan hakane kesngi ba ki police department bikin simkia ya kene nang ba garihi bat kajai mendriu jungi kan som cuk jong sengai